Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit bad kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te mynta nga wanrah biang ïa phi sha kawei pat ka jingïakob khwai dohkha kaba pynlong ha ka sngi Independence Day, kaba dei ka 15 tarik mynta u bnai, kaba dei ka sngi nyngkong. Te kane kawei ka jingïakob khwai dohkha kaba long ha Lawjyllih, bung jong i Bah D. Marbaniang, lynti ba ïaid Nongstoiñ sha Mawkyrwat. Te ka sngi ka dei beit ha katei ka sngi kaba 15 tarik, bad ka tiket ka long 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ka por kan sdang ka long 9 baje mynstep haduh 2 baje janmiet. Te ki prize kin long kumne harum. Kaba nyngkong ka long 3 lak tyngka, kaba ar 1 lak 50 hajar, kaba lai 1 lak 1 hajar, kaba saw 1 lak, kaba san 1 lak, kaba hynriew 1 lak, kaba hynñiew 1 lak, kaba phra 1 lak, kaba khyndai 1 lak, kaba 10 1 lak, kaba 11 ruh 1 lak, kaba 12 1 lak, kaba 13 1 lak, kaba 14 1 lak, kaba 15 1 lak. Ka mut ki lak ki don haduh 15 tylli. Te kaba khathynriew 50 hajar, kaba khathynñiew 50 hajar, kaba khatphra 50 hajar, kaba khatkhyndai 50 hajar, kaba 20 30 hajar. Te kin don ruh ki consolation prize haduh 20 tylli, kaba long 5000 marwei. Lane ka shong ka jingïoh jong phi ïa ki dohkha. Te 20 tylli ki consolation ka long 5-5 hajar. Te kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi, ha kaba kaba nyngkong kan long kawei ka Maruti car, kaba ar 10 hajar, kaba lai 5 hajar. Bad ki tiket ka long 100 kawei, bad lada phi thied ar tylli ka long 150. Te tang kane, nga ngeit skhem ba phin sa leit ha katei ka jingïakob khwai dohkha kaba shongshit bad kaba heh bha bad kaba biang bha ki prize ha kane ka sngi. Te sa wan khnang khnang ha katei ka sngi ha bung jong i Bah D. Marbaniang kaba dei ha shnong Lawjyllih. Te sa wan ha katei ka jaka ha katei ka sngi, ba kane ka long kawei ka competition kaba heh bha ha ka Independence Day kaba dei ha ka 15 tarik. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, sa like, share bad subscribe ïa kane ka channel.